Halor ke Jingiap jongkin Ngut kinong trei barjela. Ha ka krem do yong kabalaja ha ki khendiat tayo balala kawai ni kiseng balang jong karilum jentia kala Dawa sendon na ka sarkar ban Phah Tohkit ya kani ke jingja da ka kunhun Tohkit Central Bureau of Investigation. वो फार्म मालिक का नाम बिशन है और वो कटिंग मालिक का नाम ट्यू है. Kaseng East Jingiap National Council haka artarik minta ubnaram phang arhajar arfuwe kala ada ke jingtho isa ka sarkar lengba menteri sarkar ubabat ya katanat home police uba lakmen remboy haka ba kala Dawa ban Phah Tohkit no haka kunhun joka Central Bureau of Investigation. Halor ke Jingiap jokin Ngut kinong belabar jela kabala jah haka wei ke krem doyong haka snong sarkari kabadan marjan bar ka snong rembai ha East Jingiap Hills District. Kani ke Jingiap jongkini kin Ngut kinong belabar jela kadai hadien ba kilahap haka wei ke pong krem doyong kabajeliu kumbasis pa san phoput. Halor kani ke Jingja la subajur ba kini ki briu kide ki bidang temu ban leti doyong na kani ke krem. Kumta na kaliang jong kaseng East Jingiap National Council kala penpau da kabaong ba kani ka pausai ba ka jingti be anyo doyong hakeleng ke jela kadang beteng. Ha ka ba ki he sarkar ba ki riu san perthairu ki don bentalang. Kumta kaseng East Jingiap National Council kala Dawa na ka sarkar ban Phah Tohkit no ya kani da ka Central Bureau of Investigation. Hendrai ka ba ipulapat balai ka police department la ne ka kata ka inquiry department kam sim kerteng la ne kam khot ya kini sa kata ka met jong ka jing inquiry ka jong ki ke lang habangi la i pleng ha ka haki lat patai ku bar kung PCN kini kita ma lang ba ka jing investigate jong ki kat no kat ne ki senior ki press ki long senior ba po jantia kila penpau ba ka ne ka kating kat kung ka jing tip ka jong i ba ki para ki men jong i ki tre ha kata ka padoyong jong u bison ba u tiuli Hendrai ka ba ilengo apat balai ka sarkar kam le ya kini hadu menta lada kini ki briu kim don benta balai ki haban fit rate tegelong ka ka bas ngulungo ka ngis ngawiro ya ka statement jong MLA jong imo ma kermen sila ba uang ba lagi dai ki bahaya ngasem jong aru de banong selensar padu priang ru ya ka inquiry tena kalian ka Ejnc ngi kerpat juri ule ngi kentu juri o ba un kersane ka ne ka jing Dawa ka jongi ban IT no saya ka CBI inquiry halor ka ne ka jingja ka Barak sekat tono do arjar khat sau kala ya kumne endre ke ba ipla kalong hakani ke sarkar ke kala no kala kalong kila khot ya kata ka open secret ma ba barok ngitip endre ban barok ngitip ba kala de ka kambi an endre ngimtip pat manu ba penyai dengi ya chau minister ru ongam don benta dengi ya chau DGP ru ongam don jingtip ngi pelai tang ki bedon chalan endre ke ba lengo pat lada kini u DGP u transport dan home minister tip manu pat batip ke kumno kini kitrok kila ban lan ta hakane ka nong rim kila kumba wat ki government officer ro ki khod yakane ka rokom transport ka open secret lang wan ngi kum ka seng ro ngimpat syai kan ki kata ka open secret ka jongki ndre ka we ka bangila ban ong kalong ba kane ka business menta kala datang ka political business yakane ka memorandum ngila submit sha ka state government sha home minister lang ba OPS ujogo tangi kerman scam ba ka sarkari kan simkia ya kene ka jingja ban IT no ya kene ka inquiry cha ka CBI inquiry knang ma kano ka jingtre ka jingta apo ka district kan nom long tang na banta ki ha ki hain ha ka jing shisha kan GT hi le ne ka Supreme Court kala play ya dewyang lang ba kita ki ain ma henre ka ba dasa teng kalong ya ka state government bakan thau no ya kita ki ain le ne ya kita ki mining list ne kita ki mining policy ki ba ya hap bat kene ke state ke jongi hendrai ke ba isngausi kalong ke sarkar kala shu pending ya kene ka benta ke ba kerpang jong ka state ke jongi ke ba arnang taru wada pedeng ke jing Dawa ne ke jing kentu jong bobon balang ma ban pentre no ya ke to ka Coal India auction ta ke jing shahi ke ba jong ke East Jingiap ke de 90,000 metrik ton tam Rengi i pelapar kelong ba ka sarkar na kapor ka entertain ya kita ki khat khandai 1000 metrik ton ya kino ki ma ki auction chalan Henry ka nepat ka badai hok na benta jong pait ba jong khamtam jong kito ki mau ki bala cha sis ma ka Coal India ka de ka hok ka jong ki ban yo ya ka chalan le ni ban transport ya tu mau jong ki Henry ka jing penslam jong ka sarkar kala penslo ni kini ki kambi ain hapo ka state ka jongi Halor kini bara nakaliang ka senghi ngila bu ka jingtho cha home minister banai ti na cha ka CBI inquiry halor kini ki jingsha kena le ne ki jing
kiba paulang ba ki lat patai ku bor ba kala don ka jing transport bi anya udeu yang ya ka tu ka mining le da kala ngila isai kedar ba kala don sisa kata ka illegal mining apa ka district ke jongi ngila adu wan ringu kita ki labor ma Henry ke ba ipla kalau hadu menta ka sorkar kampan kran lar kitu ki briu ki bangila manshot ngila penpawe ka kerteng ka jingdawa ke jongi kalong ba de ban IT be ka CBI inquiry halor kini ke bara kiba kipai ba ke suba ba kadon ke jing connection bat ka state government kam ta maka de baru transport ya udah yang bat ya kan ke jingja apa den selalu ma ka bahap apa ka eleka rembai